Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka dei ka jingjia kaba kham sngewphylla shaphang uwei u khynnah rit uba na ka sor Darbhanga na ka jylla Bihar, uba la shah rah bor ha ki runar ha ka 8 tarik u Rymphang 2025. Ki runar ki la phone sha ki bahaïing hasem bad dawa pisa 45,000 tyngka. Hynrei namar ba ki dei ki bahaïing kiba duk, kim lah ban siew ïa kata. Kumta ki la phah tang 5,000 tyngka. Hynrei ha ka 28 tarik u Rymphang, kata hadien 20 sngi, la lap ïa uwei u khynnah ha lynti rel u la mynsaw jur bha bad ki briew kiba la lap ki la pynkit ïa u sha hospital, hynrei u khlad noh pynban ha ka sngi kaba bud, kata ha ka 1 tarik u Lber, namar ka jingmynsaw kaba la jur bha. Hadien kane ki pulit ki la pyntip sha ki bahaïing hasem jong uta u khynnah uba shah rah bor ba kin wan peit la u dei ne em u khun jong ki, namar ba ym lah ban ithuh bha shuh ïa ka dur jong u khynnah ba la jur palat ka jingmynsaw. Kumta ki bahaïing ki la wan poi, ha kaba nyngkong ki la artatien bad ki la kyrpad ban leh ïa ka DNA test ban pynshisha. Hynrei ki la kynnoh ba ki pulit ki la pynbor ba ki dei ban pdiang ïa ka met, namar ba ka dei beit ka met jong u khun jong ki. Ha kaba kut ki la shim ïa kata ka met da kaba ngeit ba u dei shisha u khun jong ki. Ki la thang don burom ïa u, bad na ka liang ka sorkar ruh ka la ai jingïarap lane ka bai lut ksan sha ki bahaïing 4 lak tyngka. Hynrei hadien ar bnai duna ki la ïoh jingtip ba u khun jong ki u dang im, bad ki la leit shaw na ka jaka kaba u don. Katkum ka jingïathuh jong uta u khynnah sha ïing bishar, u la ong ba um ithuh ïa kita ki briew kiba rah bor ïa u, hynrei kham hadien u tip ba u don sha Nepal. U la ïathuh ba ha kawei ka sngi kita ki briew ki klet ban khang ïa ka jingkhang jong ka kamra kaba ki set ïa u, kumta u la lait phet bad lyngba ka jingïarap jong ki trai shnong u la ïoh ban phone sha ïing. Wat la katta ruh ki bahaïing kim pat ngeit ïa kita ki briew kiba phone, hynrei dei hadien ba la ïoh ïakren lyngba ka video call ba ki ngeit ba u dei u khun jong ki, bad ki la leit shaw ïa u, bad mynta u la poi suk sha la ïing. Ki bahaïing ki la phah jingtip sha ka sorkar ba ki kloi ban pynphai noh ïa ka pisa kaba ka sorkar ka la siew bai lut ksan sha ki. Haduh mynta ki pulit ki dang tohkit ban lap ïa ki briew kiba rah bor, ki dang tohkit ruh shaphang uta u khynnah uba la lap ha lynti rel, bad la suspend ruh na ka kam ïa u pulit uba shim ïa ka case jong uta u khynnah uba ïap.